kubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Pulit ke jela menta kasngi ke khandai tarik ujilio arajar arpusan kila pente patba shaphang ke jingjop ka bakrau ha ke jing toket ka bayade ke jingja kansan jong ki shikurim ki bana indoor Madhya Pradesh ki blang sudap ya tho bat wan kai honeymoon bat ki balaja po East Khasi Hills district hau benai jemmang kani ka wan lingba Assistant Inspector General of Police Dr. SR Marak MPS balapha shigilat pathai khubor Hadin ke jing tray shitom ke balane bat ke jing tray lang ha ke jella la yo ban kem ya langut ki brio ki bron kti ha ni ka kam arngut na indoor Madhya Pradesh bat uwei na Lalitpur Uttar Pradesh kani ke jing kem ke de ke jing job ka bahe ha ke jing wan ra jing shai halor ke jing khlat no jong raja Raghuvanshi bat ke jing ja jong ka kuram jong u ka Sonam Raghuvanshi Hagway pat ke jingja ka bakongsan ka Sonam Raghuvanshi kalawan Aiti no daladi hathana Nanganj ha district Gazipur Uttar Pradesh bat menta ka don ha ka jingkhmi jong ki Pulit ka Uttar Pradesh ki Pulit kin le kat kom ki kendon an ban wan ra ya ka shani bat kom ju ru ban yo ya ka jing batai ni jing thu jong ka halor ka te ke jingja kani ka jing job ka de na ka jing trailang bating e jong ka Special Investigation Team SIT jong ka Meghalaya Police Kinthop lang ka State Disaster Response Force SDRF, National Disaster Response Force NDRF, ki kanhon na gishnong ki thao, bat ki bor Pulit na ki wei ki jella. Wat hapadang ki jing e ki bede ka jaka kamaryang, ki kanhon kim shimla sangi ban tri shitom manwan ra ya ka hok, bat ya ka jing shisha. Ki Pulit ka jella ki ai kublei kerpang shigi bahing hasem, shigi nong shong ka jella Meghalaya, bat shigi bor Pulit jong ki wei ki jella ki bela yarap shikat day e akni ka jing toket ka ba e. Ki Pulit kila kentui kilat pathai khubor bat ki pat ba bakin ailat baka jing bishar kan ya kyat kom ki kendon bat ban lat ne kinu ki jing perkhat ni jing kren khlem dadon jing tip ka bashisha nagilang ki Pulit kin sanang ai jing tip shu kat badang ya ka jing tokin